sekolah ne ilongkmi garo ne piang kumno ki para longkmi hatta pi kumno ki ne i babriu ne snabriu hatta kane ka jing peniram jungki ka longkumno wow kublai sibun kublai sijarmu ya ka jing peniram ka jungki Kidai kita ki khasi ki bapan iya karyam khasi kariti ka distur khasi uriu hindai jongi blais bun ba babriu shisha hato kine kidai ki to ye thu yang a no sobar kidai ki no sobar oh hana kidai kita ki nong sobar kita ki nong lumkya denam wow sakit miss wow kine kita ki miss wall lane kita ki nong lek model denam flash bun odien ki jongi bakin ya kinya pet manoba style ne manoba bhabriu imis model imis america imis south africa imis india imis naksabar ne hato pet hato da bishar bhama phi manoba bhabriu kublai shibun kilongkmi ki bala shimya kane ka banta longkmi ki ba shlor ki ba kumbaong mangi ka hakitin boy kita kilongkmi